Ophis treikam juga district Swachh Bharat Mission East and West Khasi Hills District ryngkat bat ke jingiatreilang ke tnad PHE Mairang. Hynne ke step jong ke hapoh kynthei Tarik Nailur hajar arpulai kala pynlong ya ke Jingiakob Mareh thong naga bynta ki Samla shynrang bat kynthei kiba shong basa hapoh usam juga district East and West. Ya kene ke Jingiakob Mareh thong la pynlong kumshi bynta jong ke jingrakhe ya ke Swachha hi seva hajar arpulai ya ke bala tip Kubka Swachha run competition halor kapang garbage free India. Kabala sedang adu kapor nyau beji menstem naka Khyrdop Ophis jong DC hamau sawa balapan kudno haka Ophis treikam joka tnad PHE Mairang haka jingjingai kabalong khatsau kilometer. Haka ni ka Jingiakob Mareh thong lawan baneshim bentar ki spangot ki Samla ki bakan thuplang kynthei bat shynrang naka ni kathan bat ya nam Lahduh naka liang ki shynrang lara da Samla Wanbok L Mawphlang bat nak liang ki kynthei lara da ka Samla Ibashongkun Kurbah ki bala yo ra ru e ka song pisa ka balong san hajar tengka. Kiba.